Hanggabai day bat ketu ka jingkren jeng Pak Vincent pala uang ba ngin persyang ban wan rapat ya ki noelam barim juga kongres. Tena kalian ya pi ula khot biang ne haganor kom ne pin lek phai biang ne pin sa bet bat ke NPP. Hoi taruh kade kuai internet bau pala ubakila thung kum presidennya ke state yang ke kongres ngi bau tristom kuat ban wan rakyat ki leaders ki balalet no na kasang nyongki ndrei pitepi hap first ki jing ki bubun namar ba unum la hi ban ong ba unga ban pengai ya ki leaders ki ba mi no namar kiru ki don mag jong ka jing ba ki sami lemda kum tanga thalai ki nomi hi yang tip ki wei ten re yangar ula kontaki tamangi ni ngaong bangi appreciate ya ka jing te jong pi tang ma piwan ka por ba tam man organize biangnya kongres tenga ngaong uba niu iba kongres saka to ka ne por nakilala ya ban pembet ya ka leadership hapo ka central telese kila ban long hakano kano ka do kila ban klan ten re yamantai ni iba kinumla ban namar kata ngi hap ban klan mangi namar mudon alternative ki ban kini ki seng lulum kini ki seng ngayu ki bawan bami kini tang parti rit sudah bat ngangit kamba lagi pai ba ki yo iya ka rukom perkhat ke jongi bangi kwa ban ya lam lamba kan ke NPP lesekin ngai batkin ya trelang barni